kajing iet bakut ha kajing pang mensiam. Ha kawe ka nong ba, ladon kawe ka samla ka bakerteng kadora bat usamla u bakerteng u itan. Kini ki samla kilaya kendu ningkong ha kapor ba kidang pule. Ngadu kata kasngi, kilasdang banyalong peralok bacan tam. Kia kran manla kasngi, kia sam ya kijing bat kijing kemen jongki. Bat klemdas ngutu ya kapor. Kilasdang ban iet iwei da kadok nuot barok. U itan udai uba jai bat uba tray shitom. Jukran bun ketien yano. Henry man ka kentien ba ukran. Kebami na kadok nuot jong u. Kalong keba shisha. Kadora kadai kasamla kabastat bat kabadon kadur kmat kabapu samrekhi ha kajinglong jongka. Ha kawe kajanmiet ba kia syong tang arngut hi. U itan ulapej caki kmat jongka bat uong. Dora wat lada kapertei kan kelap risyak yangi ngan om ino yapi. Kadora kerekhi bat kejubab. Ngaru ngan om ino yapi haduk kebakut. Kata kasngi kalong kasngi kabak kementam ha kajing im jongki. Henry kajing im bat kajing yat lenti kam julong kum kijing angnut. Katba kipor kinang yat kajing kalawan ha kaying jong u itan. Ukpa jong u ulangat ha kajing pang kabajur. Kapisa bakidon kambiang syu ban siu bai sumar. U itan uhap ban ino ya kajing pule jong u. Bat letresitom ban pendap pikijing don kam jong kaying. Menstep utray mitru utray. Don kipor ba umyot tiak satya. Henry wathap deng kata kajing barok. Udang yai kan mau ya kadora. Kadora kadang pule ha kanong ba kabacengai. Man kamiet kia phone. Kia pak kubor bat kidang yai kular ban om klet iwei pat. Pidei kajing kermen jonga. Kadora kajuong. Bat man kasin ba u itan uyok sengawi kata. Kapenja ya kajing tat jong u. Watla ulah treshitom barok shisngi. Kisngi kisnem kiyat. U itan ulah duk bun ki na kabenta kajing iet. Ulah pendon kam ya ka bormet bat bor mensim jong u. Ban treshitom. Utmu ban lumpisa bat hadin unyo ban pendap ya kajing ethok syungkurim bat kadora. Henry katba udang yakun berkata kajing temu. Kadora kelasdang ban kela. Ha kajaka pule jongka. Kalaya kendu ya usamla uba ruspa uba kerteng urayan. Urayan udai uba itenat bat ikhain rangba. Udon kakali remdor. Upong kijan baremdor. Bat ula ban ai ya kadora ya kajing im kebasuk kaba kampat juyoi mensua. Ningkong kadora kam simkia. Henry suki. Kelasdang ban iet ya kajing itenat jong kata kajing im kebasuk. Kelasdang ban jubab kamduna ya kikubor jong u itan. Kelasdang ban ong ya u ba kabun kam. Kelasdang ban ino ya kijingnya keren baju long man la kamiet. U itan ulas ngutu bakadon ke bakela. Henry namar kajing iet jong u umla ban keno ya ka. Hadin ketu katne benai. Kadora kalapha tang kawe ke kubor. Ma pianga itan. Ngasngau ba kalenti jongi kamyate. Ngatarai kalakut hangne. Ngalajet ya kajing im kebatemai kebasuk. Tang ketu katne kikentin. Henry kilapan pat penpra ya kadonut jong u itan. Ulapet ya kafun jong u daki kenta. Uap ba kakubor kebabha kan wan biang. U itan u kermen bakane kalong tang kajingkran kai. Henry omdon satya. Henry tip ba kadora kalalet no. Ha kata kamiet u itan sim latia. U syong marway ki umat ki tut klem sangye. U itan ulakan mau ya kisnam barok. Kiba ulayayat lang bat kadora. Ulakan mau ya kijing kular. Ulakan mau ya kijing angnut. Penban kadora kelaklet lot ya kijing kular. Kibenai kiyat kajing pang mensim kala penjenjar ya u. Don kipor ba umut ban ino ya ki barok. Henry enda upet jala kemi bat ya ukpa ubapang. Ula ong halade ngamla ban syarem. Kumta u itan ula treshitom syusyu sengi bat miet. Hadin kawe kasnem syakawe pat. Suki ulas dang dakakam lajong. Ningkong kalong tang kakam rit. Hadin kalakiu.
bat hadian katu kat nasnam u itan ula long u briu u bajob Henry watla ula job haka jing im haka wepat ke benta jong kado nut jong u kadang ket jaga jing mong ke balasok kliang kadba haka liang jong kado rapat kelamut ba kelajit ya kelenti ke badai kelas dang ban yayat bat urayan kalangit ba kelalap ya ke jing iet ke basisha bat ke jing kemen Henry ke jing shisha ke long ke baper urayan umshim la iet shisha ya ka Henry kalong tang ke wei na kikintay ke ba ula le kumne haka jing im jong u. Haka wei ke sngi, ka dora kalalap ba urayan urang don jing aday bat saka wei pat ka kintay. Kala persyang ban keli, Henry urayan umshim la sngusen ay. Ula ong penban, pila ban ino lada pimso tenat, ula jubab klem jing sule rany. Haka ta kapor, kadora kelas ngau kumba ka pertai barok ka wei kala dum haka kadok nut jongka kala pat kumju kumba kala penmong mensyua ya u itan kala kenmau ya kisengi ba u itan u ap yaka hadu shitang miet kala kenmau ya ki kubor ba u jupha kala kenmau ya kijing iet ka ba shisha jong u kaba kala bratno na ka benta ka jing ruspa kadora kala jau umat man ka miet Henry kapor kam la shu ban pai biang. Hadian arsnam kadora kala shim ya karai ban lejwat ya u itan. Da kadok nut kebakia kala lej ya ka office jong u. Enda kadora kala rung hapo kala yo i ya u itan. Kala kendit haba ka yo i ula kala long u briu u baskem. Udon ka kam ka bajob. Udon la ka akor ka burom. Bat ka jing sngutu kala wan ha ka mensim jongka. Ba ubriu uba kala ino mensyua ula long uba koridor palat banya ka pisa barok daki umat ki bejau hakikmat jongka kala ong itan ngala bakla ngala ino ya pi haba pidang don kamtam yanga ngala shatok ngala mat ya ka jingpang ka bakumjo kadora kala ong biang ladala aiba nganyok biang ya ka jing iet jongpi u itan ula sengap jar shipor ka kamra barok ka wei kala long ka bajar-jar. Hadian kata ula ong da kasur ka bajam. Dora ngala ma pi na duk katu ka sengi ba pila ino yanga. Ka dora kala pet da ka jingkermen ya u. Henry u itan ula peteng biang. U ong ya ka. Ka jing iet kamut tang ka jing map. Ka jing iet ka balajot kamsuk bantai biang. Ha kapor ba ngadon kamtam ya pi. Pila jit ban ino yanga. Menta ngelanang ya cakmat, ngakwa bapiru pinyat no cakmat. Ki umat jongka dora kila tuj hakikmat jongka, katip bakladu no ya ujiu nom, bat kalamino nakata ke office da kodok nut ke bakhiatam banya ke bamensyua. Kadba kadang yat marway haka surok, ki umat ki jau, kasnutu ba omday barok ki ba iye japi ki ban pai biang enda pikot. Omday barok ki jing bakla ki bala ban penbet. Bat omday barok ki dok nut ki bala ban penjam biang haba kelapan mong. Katba hajengai u itan u petling ba ka jing hangiet. Ula sengausen yaka. Henry umshim lakwa ban pai biang syakata kaju kalenti ke balapan mong ya u. Kasngi kalalek no kadora kalajak no nakata kajing pet jong u. Bat hakata kapor u itan ulatip bakalan nong ka bae tam haka jing im jong u kalakut no. Kadora kadang im Henry kakit ya ka jingkit haka mensim jong ka hadu ka bakut. Man kamit ka juken mau ya ubriu uba ichisha ya ka. Henry uba kala ino nakabenta ka jing itenat jong ka pertai. Bat u itan ula peteng biang ya ka jing im jong u da ka jing suk. Namar watlada ka jing iet ka basisha ka la bansa penmong. Henry ka jing tok pat ka jing syet syukur ki juwan pai sya ubale ya ki. Ka jing hikai jong ka ne ka jing yatuk kana kalong waju ino ya uba ichi sya ya pi. Na ka benta ka ka ba pernai tang sipor. Namar haba kata ka jing pernai kalaja. Lekse un don syu uta ubaju ap ya pi da ka do nut berok ka wei. Lada episode na sengau like, share, komen, bat subscribe ya ke channel.